Hangani ke janmi mentang idap de kijing sungu yo blay bangi la ban wan ban rung shiki ke jong pi ba wan ra ru ga tin ke jong blay shaki ke jong fi hangani ke janmi ni ai ngo yo try na mar ngi yo ene ke tin ke jong blay man la ga por bangi yo ban ba bangi ai ngo yo try bula ai ga ni ke jing shikri bangi la ban wan shiki ke jong fi se na pedeng jong fi ke bam julet je seng le na pedeng jong fi ke ba pang ke ba nyon ka met film la ban kiu shiki ke jong try dengan ngai fiu jingker ku leng ba kan ke program kan ke podnet ba ngai ang ke jan mit fin yo ru ke jing ker ku leng ba kan ke ji kai na ke tien ke jong blay ba ngai ngo yu blay ang ke jan mit ang ke studio idan i pastor pintu maulang ba ngai ku blay fi pastor ang ke jan mit fila pelai ke por ke jong fi ba nyadan ang ke studio ba begini keren ni kan ke subject yang semua kolong ke badan kam hado kata-kata ba kata ke subject kolong siapang ukpa ambil ke keren ke ya thu engi ba Ujisu haba Ukraine mi siapang ukpa ba kanja ukpa ba bening. Ringin mi kren ni kata ka benta ukpa ba bening ringin kren ni ya ukpa ne ki kpa gi ba hakndo. Ukpa pastor. Katin jomblay ka batay kumno yo ukpa. Ai ka role ka jong ukpa. Te gastunat ya kani ka singi bala ban ya don lang ha kani ka jaka. But kamta me ban ya kren siapang kani ka siapang ka jinglong jong ukpa ka ba kanja do. Namar bunsin ngi tip sya ukpa ba kanja beneng bat ka jingit ka jong ukpa ba kanja beneng na ka benta ka jong i brio but hagani ka por pat ngi kren sepang ka jinglong ka jong ukpa ka ba kanja do namar kamta me ha ka jaj benru ka jong i kamta ma ka jala ka jong i ka rol ka jong ukpa ha ka yeng ka sem ka long ka baduna bha but ki bun sin ki kpa ha ka yeng kim long ki bakit khia ngam tip na ka ka daw ka dei la bandai namar ka culture ka jong i ne ka rukom yat ka jong i kababatay baka kantay kadai ka nong yalam henry ngakwa kindet hane ka po ban pet ka kum tin ka jong blay namar habang ilong ki kristan ngakwa ban ong hagane ka por habang ipriang yu jisu ha ka jingim ka jongi ngim pelong yu jisu ban bot yangi hare ngi long ban bot yu jisu bade ka ka ba hikai ya kata ngile namar tin ka jong blay kada kran sha yu jisu ang da piit yang ha to sumar ki hukum ki jonga babang ipet nya kaktin ka jong blay na ka episos ka lenong ka bandre ngan karpat kamtami pastor bantai ni ka point berap pan pulilem na ka episos ka nong ka bandre no rekhot ka ba ter to burom mila ukpa ba dia lag kemi ka ba long ka hukum ka banengkong badan jingkular ba men yo man bha ba men yo imslam ha ka perthai piru ki kpa to wat ben bitar ya laki kon henry to sa bcha yaki ha ga jing kai ba ga jing sneng utrai fi ha ka ni ka jaka bangi pule gabanang kong do kadai ka jingkular yaki kon kane batai jo sapang ka jinglong jo ki kon ba ki kon ki don kam ban burom ya lau kpa ba de la ka keme kalau fi habang ikran haki khasing i bun sen ngi kwan swa tien keme kpa ngi si ong ngim juan swa ukpa habat ka keme duna bhangin sai kata kan tien hare ka bible ka sedang swa da ukpa ba de hangta ka wan ka keme ban ka bible ka batai ban burom yaki ladangi burom yaki ka don ro ka jingkular bakata ka de bangin imslam ha ka jingem ka jongi bat ngin man bha ha ka jingem ka jongi ngi pe ha ka jala ka jongi babun sen ngi ka jingyap kalong ka ba kloi palat jong ki khna tenteng pastor kwa am kini ktien hang ni khndiat ktien ka jong blake ong burom ka khlam ong it ya lagi kimi ki pa to kadan ka jingya per ong burom bat it ka burom ka bamut ya ka ban kongo ya ki kimi ki pa ha e ba ki yalam yangi sya ka jingkur khu ba ong ban it akwa banong fi ka jingmut it ka bamut ngim ka bible bale ka khlam ong namar ublay ha ka banungkong du ha ka genesis ha ka ba habau thau yu brio bat ya ka brio bu ong ba men it no ya la ka jong ukpa ba ka keme yu brio balada kata bat buat ong men long ka we bat ka brio bat hangta ong men long ka jinglong ka jing it namar dai bo batai ban it yu ukpa ba ka keme ka bamut ki kon ki habani ai shong sa bat ki kme ki pa ki habani pane dai bat ki kme ki pa be kanam dan ke jingi tho shong kur kanum dan ke jingi shong kurem dai na makata ka bible ka ong ban burom ka bamut fi burom yaki ka baki ki hikai bat hai baki ki alam hare ki don pat ru ki pa bat ki kme ki ba kanja do ba pli ki patip yu blai teng pat haba ki pa ki kon ngan chu ai nuksa ang ke kon etit khoi ni yanga bat ki kon ki ong em bat ki dom ki ong men burom yanga hare ngakwa banong ifi lada ki kon lada ki ong em ya ukpa na lada ka keme haba ki pa no ga basnio hangta kim pen ken ya ga ka tien ka jang blai namar blai ka dei ka basnio don ka me kata kum ukpa ba ka keme ki di ban sung tho ha ki di ki por ki ba menta ya ka ka ba pi kwa na ki kon ki jong phi
Namar teng ki brio ki lasu ya ki khon ki tang banta ka ktien burom ne medai ban i yanga akwa banong ye fi ka dei ka bakla ban penlong ye ki pat ban le ye kinu ka kam ka basnio namar ki ba i ma kum kini ki sngi don ki pa ki phatit kya ki khon bat ngalong ye fi ka ni ka long ki kan pa ko don dap sujia ka pakot kubor ba ong ba ita ikon phatit kwai bat ilaja na yeng ngalong ye fi bat kani ka dei ka jingjia ka bawan namar balai ki pha ya ki ya ka basnio bat hang tara da ki khon ki ong em ka hang ta kem dei ba pen khenya ka ni ka tin ka jong blai hare ka tin e ka batai be tang sapang banung kong ka dei ka jing e yo blai ka ba ar ka dei ka jing e chong kurim ka mot si tanga ka mot kam den pat nak lor jong kata bat ban e ka wat ku ki ukpa bat ka kemero ngong fi ki e ya ki khon hanre kim long ban pen bor pat ki khon ya ka ban e ya ki namar balai ka bible ka hikai ya ka tin burom ka respect baki khon ki don ka ban ai namar ka tin e ka nong fi bun sen ada ngikran ha bakan jadok kembaki khon ki nong bangi i mei pa hari ondo baki la he kindala yo kurim em kin i choi kurim la jong da ban ki pa te kata ka bible ka ang bai buram ka mut ka buram na do dang rit ki sedang bat ka yai ne ka buram hado bakindala teman te pastor ka ni ka tin ka jong blake ong ba na dangi buram ki pa kalong ka hukum ka banin kong badan jikular mo ban yo man ba ha ban yo man ba bat ban yo islam ro ka bertai ha pi nama pin pai babun sen ne ngapai ki nangi khamtam teng ki bru ki train no ka kam ki man bha ki daw ki li bale ngam nangi kani ka kam man train na bale ngam man bha ka jing em jonga ha ka jing e shong kha ka jonga ngam man bha ka e ka daw ba ki kali fitem ka bible ka ong kom ba phi bet kom ta fin yo ot la da kim nang ban buram ki mek pa kim la ba kin man bha ha ki jing em ka jong ki ka bible ka batai ka ta nang ta ka ba ar ka ong ka jing em slam ka kerta bun sen ki ong adalah ka lalong ubahok li yap kloy hare ngak kwa banong fi kam dei kum ta haba ka bible ko finang ban buram ya ki ya ukpa ba ka keme ngalong fi ka bible ka da batai shai ba uda kular ka da kadi de na ki sipo ti hukum ko ba blai uai ka wei na ki ne uai ka ne ka de ba don lang bat ka jingkular ban imslam ka kerta ha ki we fi mio ya ka ne ka jingkular ala fi pej boros po hukum hare ha ka ne ka hukum ublai uai ka jingkular ya kata ba dei ban imslam ka kerta Kekting jong blair ka ong hani ba kum gikpa mo kim de ben penbitar lagi kon ha no kador try penbitar gi kon namar bun sin yang anak pa manong fi fin dapet le gikpa ha kini gisngi ha bible shwa ban poi ha kata kwa ban batai hang ne ka klamong ko kikme wat penbitar la ki kon ka ong ko kpa ka bamot ukpa udan benta ayu urul ayu ngakwa manong fi babon hangi ki khasi ngaju habangi ekran khamna ma kajat ban ru go jongi ne haka jala jongi ngaju ngi jiyo bani slok bani ekran ki ong ba ki kimi ki ong ni ngi tingi dwai bat ki khon han ri khpam ju don bat ngi habangi dwai ikpam ju padan por ban ba long ba manong pon puli ka bible ban hikai ka bible dei ka kimi ukpam ju don bantar hakata hare haka bible hang ni ka da batai bong kpa wat pan bitar ka bamot ukpa udai unong hikai ta umdai unong pan bitar fidep teng bun sin ukpa em upan bitar ki khon kumno pan bitar ka daw ka dei ba ma uhi dalade em ya kata ka jing em ka ba udai ya ka ban em namar teng uwan hayeng dala bu aj ba bat ngalong em fi upan jak burom ya la jong ki khon ba ki khon ki bitar teng uwan hayeng dala miet ukrsiwe ki khon ong khon ke ngalawan manga hong fi kadai ka jing pen bitar khlam da hikai ai ki khon han re usuwan bat wan tang ban pen bitar khlam wan pan ai ki ka jing e ne hikai ro yaki namar ka bible ka batai kadai ka kamram ka jong ukpa ban yalam ki khon sha ka jing duai kam dei ka keme ban ong ale no khon ngi ne duai ka bible ka ong ka briu ka start ka te ka yeng han re ukpa utei ka jing em jong ki khon ong fi ka keme ka te tang ka to ka yeng ba ka don ukpa utei ka lawe but haga ni jaka u Paul udah batai syai ba ukpa udai uta unong hikai non batai ya kita ki kon sapang ba kumno ya ki ban yalam ya ki sakalenti ka jong blai ban yalam ya ki anong fi udai ukpa ban betin ya ki ha ka ban kong do ban yalam sakan jeseng anong fi ki kon bun sen ki let jeseng ba ki kimek fin yo sngo do na ba bang ngi let jeseng lang bat papa enten bar bun se fin yo sngo papa ti let kai stu si blai ringi let bat imei aku abang fi ka bible ka batai sa phang ka jong ukpa ka role ka jong ukpa ka dei ban yalam om ban
panbitar ki kon panbitar kum nong anong ifi nama bon ukpa em anong ifi Ukraine ki kon em Ukraine da sentur Ukraine da keti usu bom usu sempat Ukraine da jing bitar bar ki kon em ki shu ing hapo napo bar ka panbitar ki ba ka wei ka sinong ifi hagane ka por ka mentang im ngai hagane ka por ki babon ki bapait fila bani menjuru hagane ka por bar nga babon ki kon hakini ki sngi kadang ret ki sngap be yukupa onda la he teng ki jerong keti yukupa namar bele nado ka por badang ret kata ka jing bitar ke bakila kun onda bakila suthu ka la rangkat ka ju ka bor ki se ya kata ka bor bar ki jerong keti yukupa ki ong apshwa do da apshar da he bar ki jerong keti bar ka bat kane ga de namar ba ki kpa nado ka por dang ret ki kilong kum bet ya ka jing bitar ki kon ki klem bet ya kata ka jing e ong vi ublei kpa em nakabenta ka Bible ka batay ba ublay nakabenta ka jongi ubet ya ka jing it wat hakapor bangila le pop ka Bible ka batay naka Genesis sakalanong ka balay haba u Adam ula le pop ublay kupa uklem syam na bitar ya ubreo but uklem ai ba kata ka pop kan kanglat ya ka jing it ka jong ublay upen i ya ka jing it ka jong u baduong u ai ka jing kular ba naka sembay jong ka breo ong ifi wat haka jing le pop te u ai ka jing kular harai babon ki kpa ngana kwa ban ong ifi haka jing gasem kim ai ka jing kular ki kon kim ai ka jing ki stunat na ong lalong kpa Henry nganong ifi kim don kanano ka banong ba lala fi pulih kam syakmat le ka batay balong ban besah pejak la ki jong ki kon besah ban pejak Henry bun ki kpale kim don por kata ban besah kumno ban pendap hayeng kim don por kata ki perkhat ba ka kamram jong ka kemie ban pendap hayeng hasem ukpa ulek terai bar utrai nak bentai la de om nak bentai ki kon ni kata kini ka jela ka jongi bat kumbangi yo ki jingkhain ru na ka statistics ki ong ba wal ka divorce ka jor bha kini ki sngi right ki don shibon ki single parent mo te hato kani kam kta jor kani ka lawai ka ban sawan ngakwa balong fi kata ka de ga ba shisha pastor ba fi fikran ni ba ong ka divorce hoi menta nong fi naga jinget ho nga tharai ba bon hi ka kut hapo ka divorce namar balai ka daw ka de ba ki khamta me ngakwa nong fi ude ushin rang bo wan lam ya ka jinget ha ka yeng o uni ushin rang ungkwa ban kit ya ka responsibility ba ka bible ka ong basa paja haba da don ki khon umla ban basa bat usong wet ya kata but uwan lam ya babon ki benta namar balai ha ka kawai ka de ka benta bang la rangi pet hapo ka jala ka jongi ka jinget ho ka ba shwai ka por la ba haba ba pat de ka por fitep ka don ka de ka jinget ho khana la fitep shapang ne ding so wan la fi thung ne ding so wan so grapes ada fi sna wan kampat long ban sna wan hadu ada padap san snem ta hadre ka kambha la da kala long ka ba la khat san snem ka kambha ban da sna wan along if ubreo uba shongkha ka kambha ya u onda ba ula poi ya ka kerta jong ka jing shongkha hare bon nangi sini ngi yo i ba ki kala long kpa kerta kat prasnem udai to so grapes ngau fi gumba so grapes ngau ngi umla on pan kalawan hadu ba upadap san snem hanu umpat bang hadin bala kala sipau kat san snem ka bang so ka ta ka wan ka ba mi nang ta ka grapes lokum joro usnrang bre uperkat tong bangade usnrang tentang khat prasnem po shongkha along ifi udai de ula de wang ala sngo de ga jing por kerta jong shongkha hanai ka pat biang namar hadu ba upat kot ya ka jingmut ka jing perkat ya ka ta ka jing long rang ba ka jong o bat haba u kot em nganong ifi ka yeng udai thau thamai udai usnrang udai ka kan thei ba bat ya ka yeng ba kumnu ka yeng kan yeng scam de usnrang ba bat ba kumnu ka yeng kan scam but lada usnrang su thu hang tam ka kut ha ka divorce but haba ki khona kita ba mi ngakwa banong e pm kini ki khona mar umdan kpa umdan no hikai teng ngakwa banong pi hakini ki por mentangi yo i teng ngi rkhe ya ki but khamta mentali ka don ka jing ekran sapang kini ki third gender nei ka one third gender ki bon ba ka jingkali yong kumnu kini ki kala long ka daw ka dei vitem ukpa jong kata ka yeng la ba umdan lada udan umdei no kit khia dei nama kata kini ki third gender kimi nama ukpa am uitu ya kata ong ifi unang ban batai kata kini kam dei ta hare ka kemi ka bun sen kam la ban batai ya kini ka benta dei nata ka priang ni kita ada don kini bar ka jingkali menta de bo ublei hian au ai third gender
kum sabar le nganong fikla ai legal ro bani wat bani thoro haka jongi ai ngo ble do manta ka an ka pat mi ya kata bat ngie duai kum kata ka an ka dum mi na makata ka di pen kenya ka tin ka jong ble ka daw ka dei namar ba ukpa jong ka yeng na ki don bun bun ke yeng ka dei ba single parents but haka single parents fin pe ki ba mi ba ki dei ba mi na ka single parents but kum ki to ki brio ngi don ni ba ngi la yo slok ba ki ong ka daw ka dei ngim yo i success ka marriage life jong ki brio dei na makata kabha bangi kumni bangi long ngilong kumni ngin chui adopt iki khon bat kane ga de ke ka bentang anong fi kane ga de issue ka ba ka de ka por ka ba menta ka jon ka jingya kran ka daw ka de balai anong fi namar ukpa don ke jingkit khiai ka yeng ka de daw ka de la ba de bu song kha kloi bat ha ka por bo de por basa paja ka bible ka ba tai te ukpa de ban basa paja ha ka por ba de basa wang hamlaan basa ino ya like no ya shong no la ka jong Kabakran ni sabja try ka pastor kamdai mo tang kabam kadi. Oh kamdai ya tang kabam kadi ka ba kenjado. Kadai ro kabam nganong ipi ka ba kenjaman sem. Ka ba mo re kupa uban ai man ka sngi ki khon ki jong u. Ya ka tin ka jong blai. Kalau ngan ai fi ko we ka nuksa bun sen em ha ka por ba armet. Aku ba nong fi ka kan thai breu. Usen rang wang ngam tan pantai ngade dan kam manta jong ade tang ban le so hospital ne ban le kum tak ngan pet tang kata na ban. Hari kan orang fi kupa na dang tahu lah ke por sedang. Lada ngia pet ka juk start mentaki orang ki kulung na kepok kami ki layo sngo. Bagi Bible ka batai kata nama ha ka por ba ka Mary ka wan ha ka yeng jo Elizabeth uyones ukenjat na kepok. Ka ba mo kulung na kepok ki su tho ya kata. Pat ha ka ni ka jaka ngakwa manong fi ukpa uda banton benta kata ka dei. Ba un pule ka tin ka jong oblei. Un pen sngo i te kulung na kepok. Pangang ada ukpa ubahikai ya kaktin ke jong oblei. Amen. Harai ba bon nangi ki kpa ngakwa banong ipi kane. Kim don pore la ki jong ki khon. Bat kim don pore ki don ki kpa ki besar ka bakan jadok ki ai ka bahatam pi kwa ayu khon ki ai. Harai ka por ba di ban ai bakan jaman sem kim ai ai. On fi ba Bible kom besar pejak ka ba mut besar ba dok bat man sem. Bat bon ngakwa banong ipi ni haban besar shwa ya ka man sem. Bon nangi nganong ipi. Ngilek ban kibrio ngaku anong fi kilek ban train ya kamet la jong ba late ki body building ban pen internet ya kamet om tang kata ya ke intellectual kilek ban haka jing start no ka bakanja ba komno bakin start ni pa ki jing puli ai hara ngim ju perkhat pa de kamen sem fi ka bible ka ong ngane ka we ala mi yo lo de ka perthai baro do no ala ka jong kamen sem men puri ka da ka ai ka ban ngi haban kili hang ne ya kamen sem ngi ai ayu ken tu kumu pa udai ban sung tho bon basa shwai kamen sem hang tai ka do hang ta pat ya ka jing mut jing perkhat ada umla ban besar ka ban sem shwa nganong ye fi ada besar tai ka do ban ka jing mut jing perkhat uni kon andala he ula ban kala nganong ye fi unos na sulai ne nong penia breu ne nong unong le ka kampus ne na mar bale ha ka men sem ka jong u Dani e. kam dani ye padai nama kata ba bon sen ba ki breu ki kpa ka ne ka por ne ka ngape ha salon saro ha ki long yeng ki long sem bon sen ni perkhat pula tai ka do balik ke jimut jing perkhat ngim perkhat nak benta ka men sem deng ta uji su ong breu boro em tang na ukpu haru em nak we pe ketien ka balami nak suntur ka jong tra ka mut ka men sem ta pi ka dei shok spirit nang ta ka wan ka do ka wan ka jimut jing perkhat ada ka men sem ka jong breu nganong ye pi kam dap da kata ka e jo ka ba besak ten ka jong beleng nganong ye pi ka do bat ka jimut jing perkhat ada start ka no ada ka biang ka no ka do un le pat ya ka bam dei sudah tang ka men sem Baka Bible ka batai pat ngani ka way. Haga sngi ba fi don hapo ka. Haga sngi ba fi klat ngani ka perthai. Ka met jong fi ka don hapo sunduk. Baka jing jing perkhat jong fi ka lakut untuk sunduk sunduk yap. Hare ka men sem jong fi ka yeng khmat ka jong belai. Haga ta ka si jong ka jing bishar. Tingi hab ban sung thu ni le ayu nom ta ka men sem. Bat kata ka men sem ka sedang ka dena no ka po jong ka kemi. Bat utau kupa u dei ban sung thu. Namar ka kiong ro ma wat ka jin ro ka wan no kupa. Bau ni kupa udah ban sutho te ai ayu. Lada sutho kupa ya ke ai ka bau ai am haki haka men sem jong khon. Ngakwa ban ong epi ni khon la ban ong khanja do te gidon ki kupa ong epi ki ai ka ba bhat ta me. Kumbang la jukren ka we ka benta ba ong sen don ni kupa. Ulong ka badung haden uyo ai ka spa. Ukwa ban ai ayu khon jong udon tang khon chirang marwai. Bau ni khon chirang upa se ka metrik. Haden bau la pa se ka metrik. Udang kerta kan Ruslam. Upa ni ka baik, upa pentit ka baik. Namar ula ban ai kata ka baik.
bau ni kon ha bau yo baik u klam tep baik kumno di banya nama bun sen ka hakan ni ka por mantan ngi ju i mo teng ki bru ki nya baik ngan ong fi omba ki nya ka baik ka nya ki kim su tho ya ka jingmut jong ka baik but ke ka pelong ba wat ka sarkar India ngan ong fi hadu padak ka prasnam pat ai te ka license haru ni ku pa kan rus nam kon nama lapas menteri ya ka yang ni ka baik nama ula ban pentit ya kata are ukulat pat ban hikai ba kumno ba di banya ka baik ba ude kon ha ba layo ka baik open hair Padahal kata ka jing pen hair ke jong. Samla entra. Udan sa samla nama din ka baik te layo be ka samla. Udan sa kata samla. Hadin bo layo ka samla ka ka bajia. Wa ngalit kai but fide bi jaka uthie de ka helmet bo un phong mo upan phong ka lai ka baik namar so ya ha bon phong mo ya ka helmet upan phong ka baik don kam ka baik bon phong helmet. Te ha kata ka nya mo kham tam ka de ka jingjia ka ne po nong ba jungi. Ka slap kata ka sngi. But haba slap ka baik ka long skate. But open hair stat uklam da suthu bakum no bele banya ka baik padahal kata ka jing bakla ka skit ka baik but ka baik ka ya chakawai ka jaka but ma ya chakawai ka jaka but ulai ban tungkho baik ha kata ka maurel ka kli ka jong kontrol damar ba ka helmet pun phong ka baik klam phong ka helmet udai be ka kli but martin day hashen uya da pe ka baik condition ka baik ka pat lele hana pe condition breu la lele lapra But ukpau ya mangta, but ubabe bo pentit ka baik. Hara uladai ban babe shua. Namar ka wei ka de udang kerta kan terus nam. Ka ain India ka pat sha ban nia baik. Pen Kenya ka ain India, but kam ta me uklem sam la hikai yu kon ta. Ya kan ka benta, pembendar kam le yu ka baik kan ha kelas 11. But teng ka long pon bakla yu kpa namar teng usngo ulala ban ai kan ong pi teng ngi habar so thu ya ka ai ban ngi ai. Hagini kisngi gadan ka jing ekran mo pastor ka ba kikimi kikpa kiong ba aga perthai ka lakla ban ngem long show ban bom ki khon ki jongi ban kumta mo hap shu ekran da ka tien hap shu snang ki hato kane ka yala ni kane ka juk ba mata dang long pastor ban show ki khon ki ti ban bom ban sempat ki Kadang long Maka Bible ka batai syai purbab ka ngada fi buri yu ding fi pensni yu khon kane namar balai ka ong namang ngalong fi kani ka por ki khon la ki dang rit ngano fi ngam dai ki bala he pin bom ya ki badang rit pi teng pi don kam ban ayu ding ka bible ka ong blay bo i usneng bot sempat haru blay sempat ngi do ding haru tunjuk yang ngi ha ka chinget baka nong fi ki khon teng haban ben iya ta ka ding handai kam dai ba pi sho e ki khon hadu bakinda po hospital ida kan ma mo ka don ka ki kot kubor sai mi ba sho pa ha do ba ki khon ngi da po hospital handai kam dai ka ta long fi shu hi kai ki Harai finong ka juk ba mentah kam long, ba juk men shwa ka long. Aku apa nong fi mono bala thau ya ka juk. Ubre ulong kum juk. Ala fi pe kum bo ble ula thau do ka por ba men shwa. But hadu mentah ubre ulong kum juk. Na don na ka jing fair ka jing long bre. Ne ula mi na leki eki ba kerpang extra ordinary na. Kiting de ong bala show ana yo pen bitar ki khon. Fi ka jing show long fi haban pe ya ki khon. Nama kum pa na kum ka kme fi la ban itho ki khon ki long ba kum no. Padahal kapor badang red ada film penting ya ki fi ailot ke baki ki kwa. Fi na pe kham tam ki khon menta le nganong ya fi. Nama kani de kapor ba khamyo khamkot. Aku anong ya fi. Ki ai ya ki khon ki sansar kala. Ya ki pa ba ya ka keme namar balai. Bagi ba pa ba keme kimnot sho ban thut ya ki khon. Bagi so tieng ya kata. De namar kata ba bon sen em fin shu pe ki ba be but namar ban dang rit ki klem sham la ai ya kata ka bible ko ka jing shap ting yu try ka long ka jing sedang jong ka jing start but ki khon ki tip ban shap ting yu try ke namar jong kupa ba ka keme la da kupa ba keme mi lam ya ki sho try jing tip ne yu try but kini teng don kam ya ki ngaong fi ki don kam ya ki ban don khon ngong fi kumenta ngong fi ki don la ki ai fi don si don ki khon chun rang wa kidap khasau khasan senam ki wan di kiat hiang bar hadin bar dep di kiat hiang ki wan ki pa fat ni kon jongala di kiat to doi lem se bon nga fi do pastor se wan mo to doi lem kon jongal dang khasan senam la buat ki wan ba ki kedup hiang ki pen kup nap yu ha ki pen la juti yu la buat kala sai kesengi la syukran silong hor ba nyamar tiang yu pen to yu wan biang damit di biang ka bible ka ong ka yeng ka jongi na ka temple ka jong blay ka kata ka yeng sa ka jong blay ka di ka yeng jong jing duai
Kamu ke yang ka jongi bang hidon ka de ke yang jong ka jing tuai. Hang ta wan u khon lamba buat bang ngi hor kamu ngi ai lat yu setan ta. Ong fi ada wan buat u khon badang khasau snam khasan snam. Ada filan hak to ko por fila tap si tap. Ngakwa banong fi next day unuman su bandi hari ke yang. Nomor undon ni ka jing sap tiang banong oi mei pa jonga kilong ayu. Bas kau itu lah din bala show so ketin jong. Don kan pan ai ketin jong bele. Namar bele hapan long yu ba hapan pen yu nga di ukpa. Fite bobon namar kani ka daw fite ngapai bele khana man tagi di. Namor dawan hayeng em ukpa mong ye ra. Ukpa di ilang ta. Di ilang ba itu ya syong di ilang. Kimele ya di ilang kimong ye ju. But day namar kata ba kini gi khon em nang khasa nem la buat. Iwan hayeng namar ukpa amno dong ye kimi amno dong ye. Kisim kabu bono ba ai pisa bai di. Ai ukpa ba kimi da syam step. Ai pocket money yang aki ai ba pisa. Da ka to ko pisa jong fi sei galai. Kiong ablei kur khu yang a. Ublei kur khu ye ki. Barabau la kur khu ye ki ai shi ki khon ba ni khon kili di kiat. Badawan hayeng pat fi kudup hor ye ki. Sulai pendik ye ki pastor bono pastor doai lem. Handrei dala dia phim le ye. But jisa ublei upet ye pi le ayu ku mukpa ba ka kemi. Ong fi la da hang to ko pola da thap em ngalong ye fi. Next day num not wan bandi kiat hayang nama kandon ke jing sap tiang. Hallelujah. Kandon ke jing sap tiang but hadin kata pi batai ye ki ka tin ke jong ublei. Ke iba ka tin ke jong ublei ka hikai phang ka kiat. Namang anong ye fi ka Bible ko ong bubuat. Don benta ka hima jong ublei. Hari finda pe haki jongi ti ko bubuat dan benta lo ka hima jong ublei. Nama ublei ki buat ni dang ich hor ki nong buat ban itu bahok. Bo bom buat nyamar ublei kan ni hoi ublei u i ye nong pop i ya ka pop. Kalau kum jor kum kupa i je khon wanum i ya ka pop jong khon Boleh kan. ya ka e ka ba ule wala ban ka khon ngalong e fi kerta kasau kasan sena mentale kile wan ngalong e fi nang ladan samla ngalale kum tang ngalong e fi Jamir gilai parti. ke jamir parti ki ol mentale di biar le na kam dai juga kiat ba ki dawan hayeng kim don bong e ngakwa ba nong e fi haba ki wan pin haban pen i nga de kupa nga de ka kme ba pi hapen i ya ka bor jong la de hang ta ba kini ki khon bakin tep mono badi kupa ono doi kemi bakin nang ya ka ban buram teng ki khon ki ong kim nang ban buram ya yu kupa badi ka kemi ka daw de kupa ba kemi klam hikai ya ki ba kum noi le ban buram ngalong e fi ka kali ka numla ban ya hi la de lam da don ban nya ya ka kali long jo ki khon ki num tep ya ka ban buram don ba hikai ya ki kum no badi ban buram Dia kumi kepa banyak ki mo. de ban nya ya ki de ban hikai ya ki kat badang dai hapok ka jong ki Kapor kam sya syu ingi ban ni continue dang stonat sya ban kren. Halor kini ke subjek namar kalong ke badan kamar do kata-kata namar kani ke dei sisa ke bakta ya ke jait ben riu ke chongi ke bakta war ki imlang ke salang na dong sedong. Bat nginang yai keren ru agi sngi ki por ki badang wan halor kini ke subjek namar gumba sungthu ke jing sisa ke dei baga family ke dei the smallest unit ke dei ke benta ke beritam. Telada kani ke beritam. Katlot nani kani ke beritam ke don ke jing put plak haka. Te kamut kani ke babun le. Kala along kumju he. Kala jot hi tagadaw so ba gani ka porngi ai gani ka program ta jong fi kalong ba kum kikmi ki paro pin pani ka jing start no blay kum no pin yalam ya ki khon ki jong fi kum ukpa pani ka jing start kum ka kmi pani ka jing start mar dei tan ka jing start ka jong blay ka ba fila ban yalam ki khon ki ti ki jong fi ba ka tin ka jong blay ka ong gani ka we ka sam ka bi spar punyo la try te ka yeng ki minot len ai ki batai ka mga kwa banong ye pi la pi ki kme ki pa la pi pim ai nong rim yo Jesus Christ le pim ai lat le pim ai ya kata ka benta bo Jesus sun char ka yeng ke jong pi ka tu ke jing tai ke jong pi ke jing persang ke jong pi baro kan long ka bale no ai ha ko ke sngi but fi i ke ke pi le kam dan jing bot ai ru am te kwa ban duai nam ta jong pi ke ni ka pori pastor i don ban duai nam ta nang kong e pi ki pa ba pin long shi sha ki ta ki pa kat ki pa ke ba shimi ka jing kit kle kipar ki bala kala ka bamot ki ba pediang yu Jesus Christ ba ma u unlong uta unong yalam ke jing im ke jong fi ngin duai ke jan mit ngin duai ning kong ye ki pa baru plan pen mi fi ki pa ba fin yalam ki khon ki jong fi ha kalenti ki jong tra di pastor ni ka por ini duai hang ne ko por na benta ki jong fi pa na kwa banong ipi ada fi kum ki pa fi pat pediang yu trai kalong ka ba e ba ki khon ki jong fi kin pediang yu trai kade ye fi nang kong ama ka jingkul khu anong e fi kam tu na po sa jerong hari ka jingkul khu kawan na jerong sa po amen i pastor ju kre dengan ka benta ba ong ka sin er mo kam ju kiu na po sa jerong ka na jerong kawan hiar sa po padha ka ne ka sking anong fi blay pe je fi ku pa ada ki khon ki jong fi ki jot blay anong e fi shabon sim jing ken na ki khon sim jing ken na fi ku pa fi la le yu maka bible ka na batay ku pa
ong fi kham batai ka kme le kata wanum pe ikme badan marjan jong fi menta pe yela de ha ka ne ka por ong ngala le ayu kum kupa yo dei manga ne pen jot ya ka ye la ha ne ka por pi pat pediang ni utrai pi pat IT la de ha utrai ka ne ka met pediang no utrai la ngak kwa ban fi ngak kwa ban dwai ha ne ka por na ma ka stiu jacob nong ka ban kong ka basan ko ong la video na ka jing start to pan ong fi ka ne ka de khot bun sen gi pulet tang ki khna ha ka shwa ka examen ada kan ni don kam mangi way pi way ngakwa balong pi kam tam ki kpa balong blay pen dap yang ada ka jing start ba kumno ngala ban hikai ya ka ye kumno ngala ban besai ka tin ka jome ngala ban besai la ka bakan jado iki bangala ban ai ka jing start na ka tin ka jome ki khon kan ni don kam pi ni ka por ba pi pat priang yo try la jong yo fidang sha ban ha ka jing buat ka jing tanglang ka jing melen jong bas ni kwa balong fi ni ka sing weng no wadon par khat tang la dia par khat ki ni ki pateng ki jong fi ki ni ki khon ki jong fi fiong ngai ki khon jongam borom yang ka daw dai pi panjui kai kane ka sing ong brat not ikata un pan thau thmai ya kane ka sing in le hane ka por ka ban dwai ha kane ka por na ka ban ta ka jong pi to ni khap le lang ki khmat ha kane ka por in le hane ka por ka jing dwai atrai ji sungi wan hane ka por ban dwai Yes, Lord. I we pi we ki pa ki ba pet hane ka por trai Yes, Lord. ban dap ki da ka jing start ka jong me Shatrai. ba try don ki pa hane ka por ki bat pediang ye me kumunong pan em Hallelujah. try ai hane ka met atrai kin pediang no ye me Oh, kenya shisha try ka try. kin yo ya me kenya try ka jingem ka Yes, jongki Lord. ba ka jingem ka jongki kan long ka ba thau thmai na do ka ni ka Amen. si ba kin su tho ban kit khia ya ka ta ka jing long pa ken ba ka ni kam dei ka ba la shui long pa ban su long me ong ta ma la khot la long pa la biang han re kin su tho ya ka jing koridor kata ka jing long kpa bar kata ka jingkit klik ha kata ka jing long kpa bakin nang ban besar ban peja ilai jong ki khon ken Yes, ban Lord. hikai ya ki ha ka lenti yat ke jong me Yes, Lord. ban batai ya ki ya ka jing it ke jong me ban pen i ya ka jing shap tieng ya me ken atrai bet namar me ong atrai bet la dangi shap tieng ya me ha kata ka singi ka sedang ka jing start ke jong i bakini ki kpa atrai yo ki maki dala de ki paju shap tieng ya me ki sungu ki biang lot hana try kan kasi ai kin yo kata jing shap tieng ha me kenya try bakin yat bat me try bet da kata jing start namar try bet ki don kam ya me try bakin nang ban hikai ka yeng kin nang ban thau thmai ya ka yeng ken kin nang ban yalam ya ka yeng kenya try kin umlait ban diman ya ka buram na ki khon kenya try hana kin batai chapang ka buram ka jong me shwa ban ko Yes, Lord. but haba ki yo e ka buram ka jong me ngate ba try be ki khon kin nang ban ai ka buram ha ki khau pa ban ka keme Yes, ba Lord. try ngara dwai hane ka por pan dap bor me ki pa try yo don hane ka por ki pa ki ban sha ban ben ha ka jing bo ai ba ka jing tang lang try ngara dwai hane ka por da ka bor ke jong me ngapa kut lut ya ka tang ngapa kat lut ya kita ki bor ji jing dom ka bor jing bo ai jing tang lang ka long ka balak ka ria lut bakin yo lut ya me try thau thmai me bat kur khu ma me try hane ka por we pe ki nong pet kenya try bet bakin yo mat ya ka jing kur khu bat ka yeng ka jong ki ka long ka ba thau thmai hane ka por ya don hane ka por try ka long yeng ka ba song si nam ta ki ko na try ai hane ka por kin pet chwa ya la de yo ki kham ba tai ya ki khon ken ya ka lenti ka jong me ai kin yo pediang ya me try ai ka jing start ka jong me kin dap a try hane ka por teng jisu ngi da dwai pa penebre kini baro amen Amen. Amen. Ngangai na do mata ka miet kalong ka miet jong ka jing sedang ma phi ki pa pi phai show try but pi ai bo try u long try ka jing im ka jong pi ma u hi ha bo yo ban long try ka jing im ka jong pi ma u sun shari fi ning kong but kum ju ru when ai fi ta ka jing start kum no pin sun shari ki khon ki ti ki jong pi ba ngai u ble nang kar khu ya fi ka ro fi nang ya nang kar khu ha ka met ka phat ke jong phi unang kar khu ke jing trai ke jing ta ke jong phi unang kar khu ya ke yeng ka sam ki khon ki pateng ke ban mi na phi but tu pandon borom mi try ka thing ke jong blai kong o blai no kar khu do live at sau pateng te ngai une ka program ka poisha bakut ne ke jan miet bang kwa banong phi la da don apneng jong phi ki badang don ki jing kli ka phi kwa ban kli phi la ban thoi ki sms leng ba ki ni ki number ki phi ke screen ke jong phi bakom ju la da don apneng jong phi ki ba pang ki chi tam ki ba sngodon kam ki jing duai la ban phone ra kini jo kin number ngi don hang ne ban duai na ka ban tai jong fi te ngi da sngot nat bang da snob ha eru la phi la ban ye kendo ingi pin wan chiknik office ban yo e kendo ingi ban yo ban ye kran bat phi ba bang yo ban ya kran kham tam me na ka tin ke jong blai ban yo ban duai kar pang nan tai jong fi wan chiknik office ngi don hang ne na do ka sngi ba ar ha do ka sngi sa jan jong ka tayo ngai ublain kar khu yu fi ngai ngi sei kendo pat ha ka por pastor khuble shibon ya ga jing kai ke jong fi na khting ke jong blai blai nang kar khu fi ba ke yeng ke jong fi ke jing shikri ke jong fi blai ke jing so loran kat bat fi ru baro tia so blai ke jing so un kar khu fi amen